Ban penbor yo Vice Chancellor ke Northeastern Hill University Nihu Professor Prabha Shankar Shukla ban pen urlong jingdawa wengkam no mardor yo registrar deputy registrar bat kiweki officer bala kenno thungkam bean do Vice Chancellor ke University nalor ban thung pro Vice Chancellor do badeu khasi ke khasi Students Union Nihu Union bat ke Nihu Students Union kila shem da sen jam ban chatngan bat da jing khang kherdap ni lockdown ke baklam bu por Kejia ki dak basya tangan kelas sedang nadu kapor sibeje no paisgi joga santare unai wing arjar pusau hadian ke jingwan ya keren ke baklam sei so baru Vice Chancellor kat bakal lockdown kan sedang hak henriu tarik unai wing arjar pusau Kini ke raisya tangan kalawan hadian bakal dan kejia ne aktien ke bajur hapadang ginoi lam ke khasi Students Union Nihu Students Union baru Vice Chancellor ubam teriak banyak keren bat ki halor kita gijing dawa Kini kala jia hadian ke jingyat kejat ban persya ya ke jing sengap menti Vice Chancellor halor ki jing dawa baper kita gi arkan hon kabala sedang la Central Library syaka office raikam jong Vice Chancellor bat habala poi ha ketika pelau penban Vice Chancellor jubab satia ke jing kwa ya keren bat kumta kinoi lam kila rung syaka kamra raikam jong ha kabala mi ke jingyania ka bajur Yakini kisian jam dagi arkan hon la ai jing kersan daga Meghalaya Tribal Teachers Association Northeastern Hill University Teachers Association ki professor bat no hikai ka university nakaliang kajungi na thok tu sti bang ilabo apa deadline mencam menin kesni te nakaliang kajungi hi kumangilabo ka deadline mentasni lawan penduduk yang kebang ila thok sai tu sti ru kemudian pelaj de notification bari ban bank no ki official jangan ibu akbag pas tung hi bean nakaliang visi te kumtahi nakaliang jung i amsham ladan kanu apa proses akba ong kata komiti ki kendrum kendram re akba di mu uhi ba klido ubala bentung ubala benweng te kuno akba utung hi naldi na force ko ande benweng pat simpor dukat ni te nakaliang kajung hi ngis mo ba nakaliang visi hi badan kani university umla ita ban penyat bet kini university tina kaliang ngajung ni nilai pembet ban nilai keren nilai sim lo kani karai bagin ong sedang lo kani hangga strike ha bang ni dawa ban peni harsuki university ru bat boro akitik belas tung bean ti kom tahi ne ru mene sibjing la sedang mencong kani gajing sa jingit ha bang min beteng bet kani hadu kisni banwan hadu tat deba kani ga central government kan sekap kani gajing dawa kajung na kaliang kajung hi bun khna ki ong ba kilong kelas kim sim layo lesi ban wan kani saka karena na kaliang kajung ngai song nilai perkhai ngai sim lai ru ban ong ba khang be na kini college o kini ki kelas baru khai department ba ko hi kolong haba ki khna ki dong kai ki duna dadan e kelas isni dan e wi atli ding so haba khang ini kelas baru khai haba ngin pa ngi wi visi penihar no visi bomta layo bat nang kai visi batma ngin panu kata rekrutmen banyak tung no kinang kai benda na kelas roman sempat iya kata kajing sabte na kaliang kajing ngemla pengen naik ketian dukat nuan dari na kaliang kajing itu ngina that banwan ciwan dawan na ko kebarem na bawan unu kisin ustam harga apa kolok tak sini mau merendam rupiah na kaliang kini usu kebarem ki balale akaba amshim ada ko isu ban na kaliang kajing ula pendam na kaliang kajing itu kena September ko mengilai kran bom chang la dakha do menta amshim ladan kono ba action lasim tingi smoba lada umla hi ban solve kita ki problem kini ki jingula kini university dan jingmut yu bu dan university kum tau bakli do agba la shutung man kini illegal appointee ba thap etong ki bri ki jong imong ba ba ban thap etong tik bri jungi ndai udim sotu palada utung kita ki bri on baru kilbalang qualify pa aman chong unjit ni bri ga mala ki bri jungi kilong qualify ala ki bri jungi shwapan Dadan kalau wajib pencain dengan jong PC atau pensap le, tak isu pensap kita pencain PC. Mencong nadu por ki balale kena thok sti nilai kendu lagi hop sian kaba nakaliang jong usu keren be namle arus pencap bisong seneng ini semua bakani kenti kamde shu bangin skam kum plai meneru milai rum hapo akaba ula keren be uang bak takapor badan na sti nomba Delhi akaba por bothung ban wat yak takapor na Delhi ndu uthunghi kum advisor Komiti ko CDC CDC kumuni registrar buat kumju dia kini kiwi perkhoi kilang incompetent haus nama raja apa pelajak advertisement ndai kilapan delay ha bakal laps no diga tukar recruitment diga lahap refresh biang dak wai ha ba mentaru kumba plai kan husar kala pen down nadu snam
sedang berlalin kau benai November kilabu kata shti hakaba kilaplat tu advertisement kau November lai trek macam sedang hakaba matalah sistem ganti 4 dan kenunu ke rai nani kenunu ke linti ke pasyam ke universiti tu matalah dili kemudian kan laps ke advertisement ke dan jumut you nak kalian ke universiti kan pakai kata advertisement kau hi ke di suatu ba ada kimpat biang pura tiki di sangat syuata advertisement kirin page wagen ada kilayo kita ki company nani ki agency ki babiang untuk port advertisement tu kan dapat mardor gen cukup advertisement dari up hadu benda laps baru kita ki advertisement Yung basically so ako kajing ki so pisep niya kadai betang ban weng no di DVC na Yung sopet na kapos kuar ngila dawa bet nam takin issue ki berat hadu ko hen hapo ki hostel ki paper hadu ki wifi hadu ka ambulans su kawai ngan chi tho dan kawai ke komiti hakaba nak liang kini husu kila syafat antani hutar kila don ni husar kila don hakaba nak liang uvisi lapak ban bu artil kali handai tu kuar ngi macam ladan tang kawai ke ambulans su bat rekam ngila pendan kami ta kawai official kali jong ka nihu na ka balero ban kit gi nong pang khat hi takraw na kalian kajungi na perkat bagi na syamra ba mentang yang skap syuk ke bu ong ni ngai ni kwa bet na kalian jungi ngin dawangin bagi harus ki be ni ba ju registra bat ngin ni kwa bet du goi vice chancellor kumba pila yu hi kajing yalang kajing benne ikna baro jong university hi kila yami medan lang nomor ikna mangi ki ba sa kan university ni sni thu bawa la ka de central university haki por bare ha usna arja pendru ka de ki top 20 tambah kajing ha arsut dengan universiti ka ranking jungi ha tu bakal apa syaki tab balatam yang khasis pa ranking kam deshu ka ba yum ka ban su on ban su lai kai ne ka ba chupen thame ka di shisha ka ba ki na hi ki ba khli ya gane ki yami lang ta ka bidi bet kane ka jingi ki ka jungi mentar ku mingla pensiam hi maka ne kam de ka jing mento jungi nelon nu shimet karin nam ta ka jing bha ka jing net jong ka student community hi le se kum jingwan jung ne vice chancellor do araja ar kuwei nila ban pet ki kam nang kata ka development ki projects lan ni no hakano kana khamta ka ranking ju university le nandu bawan une ka university ka nang hiar shu hakabe ni beri recruitment process ka management system ka ju ka university nila ban iba umla ka academic council ka balong ka baladi schedule ha une ubnai balale har percentrik ya katar u khamla ban penlong bha kala long disrupt no tementa ka future jongi ikna ka future jong ka ka administration landa kom ka academic council ka meeting ka balong important hadu ka ne namta ka bha ka met jong ka university as a whole da umla ban penyaj ta kamut ke egen ka banta jong ka ba u shong shuki ha un penyaj ka university ka confidence kam don shu na baro kilyang la bende na kinu hikai ne na ikna na unju ginong train on teaching staff ro te kom ka jing sing ko jong ngi student community ro ka len jongi ngim sham lak ba bingin wan hadu ka ne ka banta ma bingin weng bingin pani vcn re na ka daw ka long ngi ka jing tong ko jing bat uman ka pon na ki posh ki poring iba umla ban ai kata ka jing shai ka bapura balai ba kita ki jing luna ki don university jingi henry na kalen jung pat suka bentang ban penthame ban suang ba ka di jing bakla jung ki ni kai ka di jing bakla jung ki kena bagi me pulekot nang usuka bentang ban ra be ki issue na ka wei ka body sha ka wei pat dan kalen jung ni snyo ba ka bhai yang ni ko university da langi pe na overall welfare jo university ka bha bangi dan pa da we do vice chancellor aya uni number ba ula do ong hilala de na do arja ar qr ki ding demand songi student union ki barem u khemla on pendep ta ka bhai ur ba un song thai na ba un resign na ka ne ka post knang ba ka university jongi hi kan la ban lai kham bha shu bangi na kan student union ngi scam badarawan ki vc ki bakham sham phang ki bakham bha ban une ki bakham sing thu ki bakham experience kin khamla shu ban train nam ta ka university jongi hi ban train ta ka bha ka med students community jongi ban hane university na kelen jongi ngi singa ba ka de hi namar ba kum ban shu magane university jongi ka ha ba schedule haba ke schedule areas te ngi klo ngi pyang hi baki ngi pat ngi long ngi don ngi ta ka jing ba kri ba lada ka sarkar min jela jongi ro ada ka shim interest ka ne ke issue ngi klo ben pedang kumta me namar ba ka ne ka de namta suban shu ma ka ne ke university ka jongi ka don ha ka ne ka ri jongi ka jela ka jongi man ta jaj ki pai khasi jongi ngi sung thu e ba ka university ba kini gidong ikma jongi ro ki de ben shim ban ba khli ka han ro ka ne ka benta namar kum ban shu ong ba ngi datang ka ne ka we ka university ka badang tre ka menta ka ne ka jela jongi katuk ka state university ho ay ka don tamahad mentang ngi pat iba ka patlong functional re tagum ka ne ka university ka ba de ka reputed university ngi de ban bu ngi ka ta ka sanctity ngi de ban intact kanya ka ne ka integrity nyo ka ne ka university jongi ka baladan Giwan ban pet ban yu i dalaki jongi khmar ya ka de ka jing yakhi jongi samla pule apo jong ka kanhon lehu su kiba la dawa na kabenta ban weng no ya register balathong menta
lajan sisnem but kumju ro yeki deputy registrars ki banado bakini ki officer ki wan bantre hakani ki university ladan sipun ki jingkulmar hagar kontrekam but ka pendengo kalong ba register babat ya ka pos ka hapo yaw VC lada Kenya keleng joka administration wala umlong kamajrong yeki no hikai andrei bonsin ulale kolma da ka pha iki city seki dean seki heads joki academic departments ban tha iki bakinle yakni katai ban I report chau hapo ki katukan ni sengi lane tayo ka jingle ka ba tanpa ba umtep ya ka status lane ka kadan lajong kini ki deputy registrars kemtep ya ka office procedure namar ba kimpat dan ka administrative experience ka babia but dan ro ki bangilalam bakimnang watang bantho iki official letters ro tie kani kala bu ye ki khna samla puli agni university aga jinge bakra but unai tani khna puli samla puli ndrai ki nom trai ki non teaching ki nohi kai baro ki promotion ki badai ban penlong interview umsimna bande aga jingsha nagaleng jongi ngile trisitam banwanra da ulane ka breu lajong ban yo ban appoint ye kenika bos vice chancellor ndrei habangila fail banle ye kata gimsimla one professor PS Shukla nimban se ban pliang yu da kajing perkhat bon sole ai ka bahana ta kenika university ndrei umsimle kumta agisha mars join uniu VC bamta professor PS Shukla kum kameta ngle kendo yu bat ni kerpat yu ba unthong no yaki province ta ki brief jongi ki basmo khu khamha yaka jinglong jogani gani ki university bat yaka jinglong jingman jong ka jila megria henrei hadu mta la license simla panthong ka jingbom thungi ki province kala kata hadu kata kala pentlot ya ki board rekam ki bangi on ki statutory bodies kom ka academic council bat ke executive council jong ka university da ka jingbom don kini ki provinces way hatura but way hangnya silong ulayolat VC marway ban leman bat ban rai kabuman ni babon ikam ti habalami bun ki jingkuma ikna menta kilarai ban syatngan but kajing syatngan kabam bu puat ti kan jayu ya kajing ko jingkhia ya kajing em jong ni samla nalor bakindu ya kajing kule kin jayu ikinong tre jong ni university lada university kalong ha kani kam kumta na kaliang jongka meta kajing sa ni rangdan na padang meeting yo jingte bagi kena kilawan ban lunch ya ka agitation joki da kajing syatngan tingimban se banwan page banwan i yaki ba ki na kapta ki hok kum ka meta irarai bangin ai kajing kersan ya baro ki jingdawa ba songhok bat ya baro ki jingdawa yaki sinjam ban trekam persya yaki tu ki jingle bomdai bomhok Habatin, pej bahagi kishap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ye kishap plus F haka jingsom. Yeki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yeki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bhag ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya